ha LYNGDOH kironiam bat kipai rungai jonga jalaniam ba shalom da ka jingso khiam men sim ngeso si ban pentep ya phi ya kalang JINGKHLAD no jong pa ba khoi Pope Francis ka JINGKHLAD no ju ka dei ka jing du ba kraw ya ka balang ba ka parthe barok we ulalong unong sharai barat ba jo kipai rungai ubalayeng na ka banta ki bajok bat ki ba syam lanok kum unong yalam jong ka balang bat unong bijli jong Petrus bakhot ulay alam ya ka balang da ka jing start blay ka jing ikpa ba ka jing snow red bat ka jing loit men sen da ka bawan rai ka jing long ko bay ba ka jing bha chumian hapren ki breu baro ka jing e chung u ki badok bat ki ba shala ben kum ki nong petwer kalawan rai ka jing itu satla ka perthei ka jing e chung u ya ka mai mariang ka pau kham tam nang ba ka siti sharai chung u laudato si kabalawan ra ya ka jingki jumut habaro ka perthei usnam jubilee jong ka jingkermen kalawan pin bana do u ba dang yai man tang kala ai men sem yake ba bon ban phai shaka jing e ba isnei chung play ka bai nang duai ne ka bata ka jingja thai ka men sem jong pa ba khoi nga kar pa de baro ki LYNGDOH kironiam ki pai ngai ba kin bot renti ki ne ka jing ptha arum kabading kong baro ki bachi hayi mani de bantiet mentakame bar ka dojok pa bkhoi de ban bu hayi mani bara phalau yeng chong baro ki parish ki school ki yingruniam balai de batrwa mas ha parish ba yingruniam na ka banta ka jingja thai ka men sem jok pa bkhoi pasal la ban duai ru na ka banta ka jingja thai pa bkhoi ha ka jing duai ki rungai ha baro ki mas bkhoi besan kum kadak ka jing puram yok pa bkhoi la ka pa je baro ban kier na ka jing khawai tamasa ha ka ni ka por jing cha umman baro ki school catholic kin khang ha ka sni tep yok pa bkhoi de ka bai jing tep shaka education department kan don ka mas bkhoi na ka bantau pa bkhoi ha ka sni ba la shai ka sni ar tarek u April arajar san hakapor san chiteng chan mi hayi mani ba Cathedral ngikar pa de baro ki LYNGDOH kironiam ki pai ngai wan Bynta kan ka mas pakhoi ban wai hau blai ka jing snei un ai ka jing cha thai bom chukot yau pa pakhoi jongi ni bo ya ka balang ka jing ada jong ka kmi beneng jongi hakum kani ka por jo ka jing song si kuwait pat ka JINGPYNTIP an sapa hadien kublai ye pi baro Archbishop LYNGDOH Archbishop joka shillong ICC kublai